Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haduh 25 ngut ki kyrtong kiba la biang pura ki kot ki sla bad kiba la pyndep ïa ka jingthep kyrteng kin ïashim bynta ban ïakhun ïa ka election MDC sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka Khasi Hills Autonomous District Council na ki san tylli ki constituency jong ka Ri Bhoi District. Na Umroi, ki nongïakhun ki long u Bah FD Ramsiej, u kyrtong ka UDP, u Bah RR Kharbuki, u kyrtong ka NPP, u Bah Arban Sutnga, u kyrtong ka JDU, u Bah MD Syiem, kyrtong ka Congress, u Bah Bayateilang Lapang na ka KHNAM, u Bah Carmel Ramshon, kyrtong shimet, bad u Bah Albinus Lyngdoh na ka PDF. Na Umsning ki long u Bah Rocky Augustine Marwein na ka seng Congress, u Bah Donkupar Sumer na ka UDP, ka Kong Magdalene Sawkmie na ka PDF, bad u Bah Donlang Sohkhlet na ka HSPDP. Na Nongpoh ki kyrtong ki long u Bah Rangkynsai Makdoh na ka NPP, u Bah Balajied Rani na ka seng Congress, u Bah Patbon Syngkli na ka PDF, bad ka Kong Rona Khymdeit na ka seng UDP. Na Mawhati, ki kyrtong ki ban ïoh ïakhun ki kynthup ïa u Bah Joseph Makdoh na ka seng PDF, u Bah Mayborn Rapthap kyrtong shimet, u Bah James Sylliang kyrtong shimet, u Bah Charles Marngar na ka seng Congress, u Bah Raton Manik na ka NPP, u Bah Kisborli Kharbani na ka seng UDP, bad u Bah Victor Shadap na ka KHNAM. Na Jirang constituency ki kyrtong ki long u Bah Victor Rani na ka NPP, u Bah Witness Syngkli na ka PDF, bad u Bah William Mynsong na ka seng Congress. Ka liang jong nga kum u candidate jong ka party UDP hadien ba la ai ticket ïa nga. So, ka jingpeit ka khraw ba kat ki sngew ïa ka party ka jingpeit ïa nga ban kit ïa ka kol ba khia. Long sha ki paidbah Mawhati constituency. Ka nongrim ka jong nga ka long kumba ka party jong ngi ka party UDP, ka seng nongrim ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ban pynïap ïa khyndew ka shyiap, ka riti ka dustur, ïa ka bat khyndew bad shyiap. Khlaiñ ïa ki dorbar shnong, dorbar raid, dorbar hima. Bad kumjuh ruh ban ïada ruh, ban kren ruh ïa u pud u sam ha ba ïadei bad Meghalaya bad Assam ruh pynjop. Paidbah ïa Mawhati pynjop. Nga sngew ban ai khublei ruh ïa kine ki lai ngut, saw ngut, san ngut. Ka long ki mishot paia ki jong nga ba la ai jingsan bad trei. Ka ryngkat bad nga khamtam ma Deng Donbok, president ba rangbah jong ngi ka party UDP Mawhati constituency bad jong district ki jong ngi. Ai khublei sa ïa ba long contested MLA ha kane ka election ba dep. Ka dei jingsngew ba khraw, ka dei jingpynsngew jong U Blei nga tharai. La poi ryngkat bad ngi, ngi trei ryngkat ryngkat ban pynjop ïa ka party UDP. Namar ba ka dei ka party rilum ba ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ai khublei u Bah Zachary Shadap ba long uwei uba la trei ryngkat ryngkat bad nga. Bad uba long ruh election agent jong nga ha kane ka election ba mynta. Nga sngewbha ai khublei ïa i, mynta la ar bnai tam ba ïa ïaid ryngkat ryngkat bad nga ban pyntyllun, ban pynshai ha ka nongrim jong nga bad ka party jong ngi hi kam uwei. Nga sngewbha ai khublei ïa i kong ba long i para jong nga ba la kyrshan ïa nga nadong shadong. Haba ïadei baroh ki liang dei i kong hi ba la ai jingkyrshan ïa nga ha kane ka election. Sngewbha ai khublei ïa i kong, ko kong, U Blei un don ryngkat bad phi, sngewbha mynta, ba deng, khamtam, ka long i rangbah jong nga, hynmen rangbah. Jingdon ka jong phi, nga ngeit skhem, ha kane ka election, ngan poi sha ka thong. Bad nga dap jingkren ka khraw ïa ki paidbah kiba la wan ban synran ïa nga ha kane ka sngi kaba mynta. Sngewbha ai khublei ïa phi. To U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi, leit phai da ka suk. Poi suk sha la ïing sha sem. Blei un sumar ïa phi. Ha ki ïa ki suk, ïa ki ka, sngewbha ban pan map ïa phi lehse ka jingwan synran ïa phi ïa nga. Ngam lah ban pynbiang nadong shadong ha ka jingdonkam jong phi. Sngewbha ban pan map, kam paidbah, ngim lah shuh ban pynbiang. Ban ym thew ïa ka jingdonat jong nga ba bun u briew. Hynrei ngan pyrshang ban shakri ïa phi lada nga la jop ïa phi. Ngan kyntien lynti ïa phi kat kaba nga lah, kat kaba bor ïa phi. Te na ka liang jong nga sngewbha ban khraw, khamtam ba la shu ka liang ïa kine ki paidbah kiba la wan sngewlem, la wan kyrshan ïa nga ban pyndep ïa kane scrutiny mynta ka sngi. Te ka jingdon ryngkat jong phi ka long ka bor ïa nga. Bad nga ngeit skhem ngam don jingkyntien ei ei ruh em ba ngan poi sha ka thong. Ba ha kane ka election ba la dep, don jong u Madeng bad i kong bad i Tyngshaiñ bad Bah Zachary bad kumjuh ruh bad Bah Khrawkupar, Khrawkupar Marwein ba long contest MDC ha kane ka MDC ba la dep. Jong san ngut ki rangbah kiba la ïakhun election, ki dei ki nongïalam na Mawhati constituency. Ba la ai lem ka jingkyrshan ïa nga ha kane ka election. Tap da ka jingkmen namar ka jingïadon lang ki paidbah, ai mynsiem shisha ïa nga ka mynsiem. Te kumba phi la pyndep kane, la thikna ba phin ïakhun na ka PDF na Umsning. Te hato phi don ka thong ban poi sha ka jingjop? Kane ka jingïeit jong ki paidbah. Nga tharai ngi don ka thong ka jingjop. Ngim artatien hi ruh ïa kata. Te kaei ka jingthmu jong phi ynda phi la jop ha kane ka election jong MDC? Kaei ka jingthmu jong phi na ka bynta ka? Kawei ban ïatrei lang bad ki paidbah, namar ki paidbah ki long ka kti kamon bad ka kti kadiang jong ngi ki nongmihkhmat. Lada poi sha ka thong jong ka jingjop, ngi bun, kum ka long kmie, nga angnud ban leh bun kiei kiei na bynta ka constituency hi. Kumba nga ju ong ïa phi, nga kloi ban ïatrei lang ruh bad ki dorbar shnong, ki dorbar hima, namar nga ngeit skhem ba ki dorbar shnong ki long ki kynroh ba khatduh jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada skhem ka dorbar shnong, skhem ki rangbah shnong, ngi ruh ki jaitbynriew ngi skhem.